Da ka jing menjur na ulat ka jela ban itu no ka an thamai ban kersani ka nong rep kan long ka kabuk ser sabaro ki nong rep kan thup ru ki nong ri jing ri ya ka te ka an thamai la tip kum ka amendment bill of market act bala pas na du snam arajar at way bar bala yo ru ki jing menjur na ulat ka jela ha ka at ril trik nai tung araja apulai lingba jong ka an la pharu bahaman la ki yo bakin thong ki committee ret lagi sub committee iba antep kum ka market managing committee bagi khot hapo jongka kin kun thop nadu kinong di kinong rep bat ki mahajan kani ka sub committee kan pej bunya bat te la kam mi kino ki dia pher jingmon hapleng kinong di kinong rep bat kum ta ter bat ya kino ki kam ke bla simrai on kintiu ya ki haki boy ki banlong ke jingbut den ya ki kam jong ki kam yo kat kum kani ka an kata ban budin ki kam jong ki trai dukan badi ka kai phot an pha cha ka executive committee man la uslam kumta ka executive member ka khasils autonomous district council ne ka KHADC ban dai pe ya ka tret ka congress mary khatpuri klai thuru ba ka bai dai ba ka dor lingba jong kani ka an kani rap siboni ki nong rap amar kala ken sai ba ka district council la ne ka executive committee kala ban bu ya ka dor ka baret kumjuru lingba kani ka an lapsu lang ru bakanam don su ka jingot kilo ya ki marep ana kalian ka jonga ru na khot ya kani ka press conference ka di halor ka ba ulat ka jala ula ai ka jing menjur ya kani ka amendment bill jong ka market act ka bangi lapas hapo ka house hau arajar arpuwe bat bangi dang yo ka jing menjur ka deha ka khat platarik jong mo ka jing menjur sa di 26 July 26 jong ubnai July ti nakaliang ka jong ka department bat ngakum ka iya men charge jong ka market nga dap da ka jing kemen namar ba kani ka amendment act abang no amendment act kam de shu ka bill kalong kabakong san ba kabanyarap na benta ki nongrep kumbapi layu i na kapor sa kapor ki nongrep ki jongi ki ut ki nam habede bat ki marrep ki jongki haka jingsha khinya ben ya kador haka jingsha khinya ben khamtam e kine kani ka jingot kilo ti kani ka at kani rap chi shai ki nongrep haba yade mo hayo hat haba yade yathet yaki marrep ringkat bat ya ki jingri jingdo kamde tang ki marrep kani ka at ka kren ru ya ki jingri te kani ka long ka main objective jong kani ka amendment act te bat ka benda jong kani ka amendment act ru ka long ba man kiyo haman kiyo kinong penyat mo kum kini ki market managing committee kide banbu kerpang ya kini ka farmers consumer market area na benta ka jingya di ya thiet ya ki marrep bat ya kini ki jingri ki livestock ka bikyong mo dia kani rap shibun ba but haman ki yoru kindon kini ki sub committee bagi khot kata ka marketing solicitation committee ka managing ka market managing committee kan constitute ya kini ki sub committee but hakani ka sub committee kindon kinlong de khot ru kindai ki nong die mot ki nong rep but kini ki mahajan te but ka market managing committee kan constitute ya kani ka committee but hadien bakiladep constitute ya kani ka committee pan kinyo ya ka jing menjur na ka executive committee dia sakawai dia ka banyarap ya kinong rep kani ka amendment act kadi halor kador bahakani ka act kala krenshai ba ka district council ka executive committee kala ban bu ya kani ka ya ki rates minimum support price kani ka banyarap shibun ya kinong rep
mo kan bu jing ya kum no ba san pasan hi kumong no te ka hap hi po ka jurisdiction jo ka council lain na tong ki area ki bam ha po jo ka jurisdiction jo ka council te ka ta tingim la mo Rikiwe ki ba kamlong applicable ke? em kamlong applicable bele ka nomlong applicable na marba pitip hi baka jurisdiction jongi ka nungi don ka bamde ha po ka jurisdiction kita kini ki normal areas kito te ka nong ta ten recent percent te ka dehi ha po ka jingpet jo ka district council ken kani mde bangi klam khon pila bakla na bakla shibon ba na marngam kan mau shuka tarik mo ka bangi ladep em ni ladep khot ka meeting group conference hall amde bangi klam khot amde bangi shule lindet mo kaladan ka meeting group conference hall but amde bakinong bangi shurai kirke na marngong ngai pi hangne kandon ka sub committee bar hagani ka committee ru kindong kilong kidukhat ru kinde kinong rap kinong khayi ru kinde kidukhat tede hangta ken kine penbet ya kay ka bakidi men le tambah ka kilo te kamle bendon show takata kan day at the end of the day ka problem ka jongke Kung skoy ko ko ba yung ganyan 8 kilo. Manu sedang buat kain gitu mau buat sedang ini 8 kilo. Ni ya kani ka kilo te nga numla phi bangan batay kaslang menu ka kun menu ro ang laban batay tambah bakaladon ka 8 kilo kaladon ka jinggujon ka por sa ka por kinong rep kisha knyot ben te ditang katahi ka ba mo ngaro ngatip mo ang tu pade anda de constitute kani ka sub committee tikin sa ha siya ka isi banda kaliang ka jongi paring sa manjol mangi yan sa ay ka approval nangi ay kani ngindang workout mo namar pamentang ngai phi ngidang shuyo ka jing manjor ka jong ulat tikidang bon ki bangi ngin hap bangin le ngin hap ban penha namar kani ka main objective hi ngong ka dei ka ba ni kwa ba kan wan ka jing sok but ka jing hun habe mo between ki farmers but ki mahajan kin hap ban bu ek register ha kata ka register ki note download ya ki try dukan baru khot ki kerteng jong ki try dukan but halor kata ki try dukan kin don saki kerteng kin hap ai ya ki ba shimwai ro de hang tu ngila ban detect but ki dei ban ai ka report cha ka executive committee pan de hang ni ngila ban te la kam te ya ka khai benami ro ti khadu khadwai ai ko dei kerpang ya ka isi ka barim apo ka jingalam ka join ba leaders but rukum jo ya legal advisor jongi ba Robert Khajarin ibaladon benta ban pimbit pimbiang bede ba kani ka bil dengan ai ko dei kerpang ro ya ki officers jong ka department jong ka market di kumjuru ngai ko dei ya ka committee ka bangila constitute habe dei bat kani ka amendment bill yaki members baru khoi ngai ko dei kerpang yaki VPW nganam la banjer kerteng VPW dengan ai ko dei kerpang ro ya ka isi ka bamenta hapo ka jingalam ka jong iba penyat sing sim but kumjuru ai ko dei ya ka DCA department hapo ka jingalam ka jingpet ka jong i deputy chief minister Badan Buram Jongi i Sir Presun Tunsong ya ki officers jong ka DCA department rokobe kumjuru ya ka law department but ki officers jong ka but kadu khadwai ngai khuble kapang ya ulat ka jala ka jongi ubala ai ka jing manjur ya kani ka amendment act ka jongi